What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka kinhun Anti-Narcotics Task Force ANTF haringkat ki Pulit ke East Giant Hills District kila yok ban kem ya laingut ki suba nong khayi drok ba shirkhei ki badai ki kynthei bat yok Kurup ya drok heroin uba shong dor haduk palat sau klur tingka. Superintendent of Police ke East Giant Hills Vikash Kumar IPS lingba ukurwa ulo ong bahaka mit khat riu trik nailar hakapor kumba khatwei beje min mit ka ANTF bat ki Pulit ke East Giant Hills kila yo jingtip hakabaya day bat ki laingut ki suba nong khayi drok ki badai ki kynthei ki bawan haringkat udrok na chura Chanpur Manipur sa Shillong daka kali patba. Kumta mardor kila pelong ka jingpan upstrip hapo Umkiang petrol post ka bahap hapo lumshnong PS bat hakapor kumba khatwei beje min stamp jong ka khat nyotrik nailar kali ka kinhun Pulit kala batno ya ka kali Maruti Suzuki Espresso bat no ikini ki laingot ki kynthei ki balatip kerteng kum ka kim nei lai phulai ka kim khothing sau phunyo bat ka ngai ting sapos namrta baro ki badai nakashnong khongjam ka bahap hapo teng nau pal PS jong ka jala Manipur. Haringkat ka jingadan lang ki sakhi balait lut la pelong ya ka jing talasi hapo ka kendon sanpo jong ka NDPS Act hakabala yo ban Kurup no ki sautali ki pla ki badan hadu prapho tali ki sinduk saban bala thap ya udrok heroin ubakhia hadu khandai spa 100.5 gram bat basong dor hadu palat sau klur tingka. Uni uhe Pulit ula ong bagini ki kynthei la suba jor bagi day ka benta jong ka kinhun runar khayi drok ka bahe bha na ka wei ka jila sha ka wei pan bat ka ba jupun poi ya udrok na Manipur sa Shillong bat sha ki wei pat ki benta jong kari India. Hadin la register case persya ya gini ki laingot hapo Lumshnong Police Station haki kendon ke NDPS Act bat ka jing to okit kadang ya shakman ban lap dien shu ki wei pat ki beriau ki badan kti. Nalor kata la kenturu ki no kuni ki beriau ki badan jingtip hakabaya day bat ki wei pat ki runar ki badan kti hakan ka kam baman bakin pentip mardor sha ki police station hakaba anbu ri ki kerteng jongki bat ban ai khus namru.